Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Haganot Paisngi Platarik Unailar Arja Arpenrio, La Sapriang Shwa, a Wakadur Hakiransan WhatsApp, Kabapin E Shillong Mail Kynnoh Hapdeng Surok Demseiñïong. Hadin kanila one board sa video kabla ring de bayad bayeng kate ka Surok, but kado ba kade ka bana ka Trok. Kabaringi ka video la yo sngo ba kalaong ba ka jinghap ka Kynnoh kade na ka Trok uba ngai lang dhar, MLA Barim ko umroy. Laong ru ba kate ka Trok kami na ka jaka uba ngai lang, kabadan Demseiñïong, ha kabadan ka jingpen tray bat jingshna. Shushu laong ba ka Trok ka kit Kynnoh na kate ka jaka, ba nait the shaway pat, henre na ka jingkit kaput ka Kynnoh ka laham. Lakin no ba ka jinghap Kynnoh ka long na ka jingle Khlem-Akor, na mal ba ka Trok ka pet bed bat klem khat satya. Kani ka lawan ra ka jingthut ha ka let kawan ki kali ha kate ka jaka, ba hadu bala pelait ya kani ka kubor, ki pulit ki lapoy siya kate ka jaka, balawan mi ru ki beriya ban khat ya ka Kynnoh. But kani de Demseiñïong jingle ba here driver jong ngalang na pet ka Trok la yo ban ban ang ba pet ya ki kham khap hey jingle ba here pet la block lut la pen tiap show dah tang ba ki Khlem wan hadu ka taru ye tunggu ayo em apa nak dah itu la block lut Atray ki he aspa apat Khlem-Akor ko buram ya don show Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya